ki pastor ki nongkit kam jongka nongjri nongpo presbytery ki dekat bagi delegates ki temen besan bae jongi ki longkmi ki longkpa ki parlok samla ki hep ki barit ngai khuble ya pi baro aka kerteng ka bakordor tam ka jong utrai bad unong penem jongi uji sukres Nagaliang jonga badi temen besan WM Ramsdam joka balang presbyterian Mauro bad ki arngut ki khon samla joka balang ngidap daga jingkemen ke bakrau ban yo ekene galat ban mane ban syakri yo blay lembat pi kum ka nongjri nongpo presbytery ha kane ka presbytery ke basau ka balong ha ka balang nongjri Bat nagaliang jonga shimet ngapen pau ke jing saungu e ka balang ka bala khot ngau ba bat ka presbytery ka bala pediang bangan ai ya kani ke jingkren subject ha kani ka miet ka balang ha ka por ki jingkela ka balang ha ka por ki jingkela I pastori laong ba en benrap susu ke jingpen itu nalor ke e ka bayla pen ngau Tedang artayo mensua ngadang wan haka presbytery samla kabalong hang tia berni bat hang tu ngalayo ban penithu yelade mdei tang bangai penithu yelade ngala penithu roi ka yeng sem nama ngawan rengkat badi kong ikime jogi khon bat ki arngut ki khon kenthei ki jongi te phila atip lut sapang jonga bat ka yeng sem bat menta ka sengipat ngawalam da kabalang kabalong kalong yeng ka bekenjaman sem balami khmat dai temen besan bat de kini ki samla te ngalong pastor jong ka balang presbyterian Mauro bat shwa kata ngala tre hakat to kat ne ki wei pat ki jakam te ngadap de jingkemen ka bakrau ban yo e ka negalat ban e kendo ya ki nong yalam jong ka presbytery bat yo pat ba jong ka presbytery I pastor HB Lengkoi de bay ordain lang ka jo ka snem But Pastor Reverend H.L. Kongwir don kajing aday bahayeng badi kami jong ki khon jonga ki aday nagajo kathan na syati siya riwar sora but siya bangan ong by Reverend H.L. Kongwir ngaso ngaso jan ngaso men ngaso kenyi but ilalong nong ay men sim nga but unong hikay nga hakibon ki benta Pastor H.L. Kongwir idang suwan mencisngi haka maulai presbytery ngilong dorbar hangte mau tawar badi Pastor Reverend H.L. Kongwir ilawan kumu moderator jongka KJP Synod sepngi bat kalalong shisha ka jingkerku ka bakrau bat ka jingyo mense mengi kom ka presbytery to bleun kerku ya ka nongjri nongpo presbytery kumbalaong I Pastor Reverend moderator nganang suwan jing seng nadu menem step nang te na mau tawar bat mentapat ke jing seng miet hang ne bat pi kas a chene satay ka kriat ba bat ngala kemen yo program hakini ki jakat hor kumne kayarap nomor bom don tunum sho kala erap bahang ne fidon ka tunum dei tang nam tau nong kren rei la pen briang ro naga bentang ki nong ngap Bat nagata ka daw nga ngej pila ban ay ka por ka bakuloy ka jompi ban ngap ya kani ka subject ka bakabalang kalabo bat ka baka presbytery kala menjur kalong kabalang hakapor ki jingkela kabalang hakapor ki jingkela te amshim labu nongrim nang nur nakaktin ka joblay bat ngaro nga sngulat luot ban kedat siya kibun ki benta nakaktin ka joblay Henrik nang bangin yo ya kanu ka benta kabanlong ka pedeng jong kaneka jingya selok ka jongi ngan puli na ka sithi apostol Paul sa kinong Ephesus kalanong ka basaw kidukot katway haduk hatan riyo Ephesus kalanong ka basaw kidukot katway haduk hatan riyo bad ulatung yekiway banlong ki apostol bad ikiway kinong yatu lupa bad ikiway kinong yatu kana Badi kiway kinong syarai bat kinong hikay. Ya kaban penjanay ya kiriw khot. Ya ka jing tray ka jing syakritin blay. Ya kabantay ya ka met ukris. Tat enda ngiyo poy baro syakata ka jinglong kaway
ka jong ka jing nget bat ka jong ka jing tip yo khonu blai hadu ka jing long rang ba bha hadu ka jing thau ka rin yeng ka jing dap ukris bakum ta ngin om long shu ki kena ya ki bala pensat kenting bat bala rong no keleng dagal air ka jing hikai baro daga but shalai ki brieu ha ka jing le sianti kat bakum ka but sneu ka jing hikai bakla henry daga bale hok ha ka jing it ngin yo nang san shau haki ki baro ubalong ukle ukres ken ubana na uba ka met barok kaway bala penwandur biang bat bala pendai lang dakata ka bakaway pakaway ka dekot kaya ai kat bakum ka jing tray ha ka jing tau ka babiang jong kaway pakaway ka benta ka pensan ya kata ka met ya ka bantay ya ladi ha ka jing it to bleun kurku ya ka jing puli bat ka jing shashkor na kahtien ka bakhoj ke jang o ngin ya pandem ka jing duai blei bok pau jang i bahabeneng ngiai ngu eme ba melakurku ya ki dorbar jong ka nongjri nongpo presbytery ya ki jing yakut badi ki rai ki bangilashim bat menta ka sngi ngiyo ban mane ban shakri eme bro shisngi komba meladon rengkat aki wei ki jing seng bat kumba mela don rengkat bat ngi hadu kani kapor ka bamenta ngi kerpat ba memen don rengkat bat ngi ban keren hapdeng jongi daga bor bat daga ji alam ka jong men sim bakhoj bangin so tho e ka jing thau jong kani ka subject sha ka jing jeliu jong ka jing long men sim bat ka jing yar jong ka jing shakri ka jongi ame ngi ai ngo eme ko try kan rat ba me osngoi ki jing duai ki jongi ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang ro ha ka kerteng ke jong utrai bat unong pen em jongi u Jesus Christ amen ka subject ha ka ni ka janmit ka long ka balang ha ki por ka jing kala kay ka balang kam day ka church ka balang ka day ka assembly ecclesia ha ka khtin Greek kabamut ka jing lumlang ya kibanget katenra jong ka kentien church kadai kuria kon doma hagaktin Greek kabamut ka yeng ka jong ublay kuria kon doma nagaktin Greek kami ka kentien kirche hagaktin German kawan ka kerteng Kirk hari Scotland but church hari Bilat ha England but ka church kadai ka yeng mani ki missionary ki balawan siya kani ka ri ka jogi kila pania per hapadeng ka balang bat ka yeng mani kalong ka jingtay da kinarot da ka dobilat da mauit ka balatop da ka tunum katu kadai ka yeng mani ka church kat baka balang pat kadai ka jing lumlang ya ki banget kabalang kalong ki briu ki ba penia solang hapo kaway ka jinglum ka eklesia nangno kami kabalang kam shimi naga temple jong ki Jew henry kabalang kami naga synagogue ka temple ka diga jaka mani blay naga ba ai jing knya na marka pop ka synagogue pat kadega jaka mani blay da kaba ai jihikai nagakhtienu blay dagi jing ruai bat dagi jing duai shua ba kaniam Jew kinyo ega temple kabalatay daw Solomon ki mani blay haka yeng jan kaba sriem kum kaniga yeng jan haka bagilong kaniga jingaseng presbytery ka yeng jan balakot ka tabernacle ka jingaseng bat na kata tabernacle ka jingaseng kasami ka temple hakabaki ay ka jing knya namar ka pop bat ki ay ru ye ka jing ay ngu thang shaublay henry na lor ka temple ka badana Jerusalem ki judon ru ki synagogue haki jaka ki ba per keleng keri Israel bat kini ki synagogue
kini ki jaka mani belai hakabaki ai ke jihikai ya ka khtienu belai ki jing ruai bat ki jing duai namar kata ha ka reformation ka spas nem ka bakhat riu lani ka jing pentemai ya ka balang ha ka spas nem ka bakhat riu u John Calvin ula weng no e ka duan na pedeng ka yeng mani bar ula bu daga ni ka pulpit ha pedeng kenang ba ka jihikai ya ka htien ka jo blay kan long ka pedeng ha ka wei pa ka wei ka jing seng shua ka spas nem ka bakhat riu ka pedeng jo ka jing shakri blay ka long ka duan ha ka ban ai ka jing kenya Henry John Calvin ula weng no e kata bar ula bu daga pulpit ha pedeng kenang ba ka jing shakri ka jongi ka pedeng bat ka paso kan long ka jihikai na ka htien ka jo blay bat namar ba uniu John Calvin unong sandur jo ka balang Presbyterian ula ayangi ba ka htien blay kan long ka pedeng jo ka jing shakri blay kani ka htien ka jo blay kala sandur thmai ka balang ha ka spas nem ka bakhat riu bat kala shat jing shai happening ka jing dum jo ka to ka por bakila khot ki middle ages lani ka juk pedeng ka juk jo ka jing dum ka juk jo ka jing nget bit Henry habau John Calvin ula kentiu ya ka htien ka jo blay kani kala shat jing shai ha ka balang barok ka wei bat kala ya da ya ka balang ru na shibun ki jing kai bakla jong ka to ka juk kumju nga kwa ban ong yang i ko ki para banget beet jong ka nong juri nong po presbytery bangide ban shem sa shisin ya ka htien ka jong blay ha ka bor ka batmai bagan la ban sandur yang ikum ka balang bat bagan la ban thau thmai ya ki jing em ki jongi bat ban ya daru yang i na ki jing sneu jong ni ka juk jong ka jing kala hawat ngala ban keren ru sapang ka jing treu mensim bakhot ne sapang ka bor jong ka jing duai ne sapang ki rukom jing shakri thmai ne kiwei pat Henry kata kan penjerong tan ya ka jing keren na kata ka daw hagani ka jing keren subject ngan om da peniar tan Henry ngan keren tang sapang ki ne lai tili ki ka balang ki jing kala jong ka ni ka juk bat ka jing don kam ya ka htien ublay ka balang ki jing kala jong ka ni ka juk bat ka jing don kam ya ka htien ublay ka balang kidon lai teligi jingmut jong ka htien balang ka wei kalong ka balang shitelup ka pertai lani ka universal church ka baar kalong ki kenhon balang lani denomination ka balai kalong ka balang halaka jaka ka local church ka balang shitelup ka pertai ka balang ka kenhon balang bat ka balang halaka jaka ka local church ngia keren hang ni ya ki balang jongi lani ki local church ki jongi ka balang halaka jaka kumno bangila ban yeng scam ha ka jing shisha jong ka htien ka jo blay ha preng shibon ki jing kala jong ka ni ka jok ngia keren ruhang ni ya ka balang Presbyterian jongi keleng kari khasi jantia bangila ban yeng scam ban yene scam ha ka jing shisha ha preng shibon ki jing kala jong ka ni ka jok bara karukom ka bakhamyar ngia kren ru ya baro ki balang kristan hang ne hari khasi jantia bamangi baro nginum sakamano naga jing shisha Henry bangila ban bat scam ya ka jing shisha ka htien ka joblay hapdeng shibon ki jing kala chong ka ni ka jok ka balang ka deban long ka bakhod kat kum ka shitish ki Ephesus kalunong ka basan kat khot arpunyo kabalang kalong hakadur jong ka nonglet kurim ya kaba unwan shao u nonglet kurim ubalong u Jesu Christ pitip na bamangi ngilong benta jong kataka met kabalong ka nonglet kurim u Christ ya kaba un sawan shao no nakataka daw ngide ban rikot yalade ban rikot yagi jing im ki jongi ki baman lagas ngi ban rikot yaga nega met ka jongi ka balong ka temple ka jong men se bakot ban rikot yagi do nuot ki jongi ban rikot yagi jing mut ki jongi banum sha yalam bakla
haki jingkala jong kani gajuk badi ki jinghikai bakla jong kani gajuk nang takat kum Pilipi lenong ka baar ki dekot aradu saw kabalang ka deban long ka shitali met bat mensim ngia don buon upat ba jong ka presbytery la khandai hajar tam henrengi deban sotu ya ka jinglong kawai barhapo ke KGP sinot sep ngi ke jongi ngila poi lajan saulak shiteng henrengi along hi kawai kamet ngi deban long shitali barhapo ke KGP assembly hapo ke PCI Presbyterian Church of India ngila lumlang jong ki banget baro hapo ke wei ke balang ngi day ban long shitali met bat mensim ngimde ban sya bagi jing penkala jong ani kejuk bat ki jihikai bakla jong ani kejuk bakin pia yangi bakin pharia yangi bakin penpat yangi henry ngi ban so thu ya ka jing along kawai bat ngi ban bat scam ya kata lada ka balang kami naga synagogue kumbangala ong menne hangno pat ka temple ha kini gisngi kanong muna jong ka balang kamday ka temple kanong muna jong ka balang kadai ka synagogue lada kumta hangno pat ka temple ha kinigisngi kat kumiway koren lai kat riu ban riu kat kendai dai mangi kibalong ka temple jong umensim akot pikan maam iway koren lai kat riu kat kendai ka krene ka ju ka bakliu pol hatu pimtip ba pilong ka yeng shong ka jong umensim akot Nakatagadaw, man kapor bangiwan siya jingaseng, man kapor bangiwan siya ka jing sakriyo blay, kalong kumamangingi ra yala ka jong ka temple, ban ngiyatay lang yaga ni ka temple ka bakraw, ban mani ban sakri ya ublay. Nakatagadaw ngila ban ruay ban ong, do nut jonga la katungit, temple jong me ai kan long hapo hang ni ko tra jisu hadu bamju ko to shong jing don jong me kan yai long jing kawai ba ken mau na markata baga balang kadai ka eklesia kadai ka jing lumlang jong ki banget bat ka temple pat kalong ka do nut ka jong pi bat ka do nut ka jonga hakabo mensim bakot ushong usa uyaine kamat kabaar kalong ki jingkala jong kaniga juk ki jingkala jong kaniga juk kawai kalong ka jingkala riu pertai ki briu menta lani kata ka secularization kawai ni ki jingkala state jong ka pertai menta dai ka jingkala riu pertai secularization jong ki briu ki riu start ki bapet perman ki ong ka niam ka baroi state hagani ka pertai kamdai ka niam kristan kamdai kaniam Muslim, kamdai kiwai pat kiniam, Henry kadega niam jongga san perkat jinglong reu pertai. Nang buon kibriu kibam penito so yala de, bakilong nagata kataga niam, Henry ki ong bet ba mdon niam, lani atheist bam nget hi yo blay, lani agnostic bam tip la udon ublay. Kani kalong ka secularization lani ka jingkala riu pertai jong ki briu menta ngi kan thong yang satai sarisap ngi kilay long secularize lut baro kilay kala riu pertai lut baro henry ngi diban husiar bah namar ka ni kalong ka wei ka jingkala jong ni ka jok kabalawan bantur banile persya yang iru ngam krane ka secularism hari India kabumut ban buram ya borok ki jat niam kidon sibon ki niam hagari India bat ka sarkar India ka sya bapin bot la ka jong ka niam kata ka de ka secularism nga keren ya ka secularization kabumut ka jingkala riu pertai jong ibriu bakam don syu ka jing tip briu tip blay bakam don syu ka jing ito bat ka jing buram ya blay bakam dan syuk ka jing kuahi banwat yau belai. Bakam dan syuk ka jing buram ya ka akor mendai ya ka akor barim. Kani kalau ka jing ma kabawan bantelep ya ka pertai berok kawai. Hang ni hari kasih jantia jongi ngiyat ya ka rukom ka barim.
jong ka jing iet ka jing buram ka jing nyokor ya gilong shwa man shwa nre hagini gisngi ling ba ki kor ki bor jong ni ka juk ka bamenta ngiyo i baga jing long reu perthai kala sedang banrung wat haki long yeng kristan ki jong iro bagi kon samla kem kwa sho ban let jing aseng kem bang sho ban let shagi jing shakri blay kilap met haka mobile bara ka jing pen berngya jong ki kor ki bor jong ka juk ka bamenta bat kem don por sho naga benta ki ki baken zaman sim shagi risap ngiyo sngaw sa panggiyeng bani balakang namar bom don nong let jing aseng sho ngiyo sngaw bala di ki yang mani bala thiet na ki pat kiniam kila pelong jaka mani jongki kita baro kimi namar ka secularization ka jinglong reu perthai bat ngide ban husiar ngide ban yadai la de menta ka PCI ka jongi ka Presbyterian Church ka jongi hagi statistics ki ba ay menakani ngila palat iway pon henriu million ngut kidukot jangka balang Presbyterian nado Meghalaya haduk Mizoram nado Manipur bar haduk Tripura bar kiwe-kiwe gijaka jogari India ru ngilai don iway pon henriu million kabas ngosi pat ba ka Presbyterian Church of Wales ka sa tangkat sanhajar ngut AA kidukot kasutam epi ka nong jiri nong po Presbytery tangkendiat kalong siteng naka maulay presbytery ka jongi balay bakaladya kani ka jing hiara Wales bara ribelat bara ka pertay sep ngi kadaw kalong ka secularization ka jing kala reu pertay kabaar ka jing kala jong kani ka juk kalong ka jing penirengkat kerdan ya barok kinyam bat kirukom im ka jing penirengkat kerdan ya barok kinyam bat kirukom im kikot religious and ethical relativism. Kamumut kanu kaniam ru kalong hi, kanu rukom im ru kalong hi, kamdon kanu ka balong kerpang. Ngiye maka percaya menta kabala kala multicultural, kibabun ki culture ki don lang, multiracial, kibabun ki jat benriu ki don lang, multireligious, kibabun ki niam ki don lang. Kaleng ka percaya kalalong kumta. Bat mentahari kasih jantiaru kala kelalong multiracial, multicultural, multireligious. Hanong ba asalong kalong kumta. Lenter kane ka national highway kalalong kumta. Mday syo tangga jat benriu kasih penar ka jongi. Henry kiway ki jat benriu kilewan ban buhay ban panier don lang. Kajing don kiway ki jat benriu kamday ka basniu. Namar ba ublay ulat tau ya ki jat benriu baper. Barakaway ka snging in the late habeneng ru ngine kata ka judgment riu ka jengi kumbau bleu la tau yengi Henry ka way ka jing ma ka bami na ka jing ekhle ki judgment riu ka jing ekhle ki niam ka jing ekhle ki culture kalong ba pimla shu ban penrem lani bishari ki way ki niam bat pimla shu ban penkesan ialah ka jong ngan ong biang habala bun kirukom perkat habala bun kirukom le niam habala bun kirukom le im pimla shu ban bishar lani ban penremi kiwei bat pimla shu ban penkesan ela ka jong lar pi ong badai tangu jisu ubalong ka lenti bat ka jing shisha bat ka jing imde kinong em kiwei ki niam ru kilong ka lenti bat ka jing shisha bat ka jing im kiwei kirukom imru kilong ki babiang hi ye makani ka jok babon ki balang syarisap ngi kila khliap lama ya ka jing shisha juga gospel bat kila ong kanu ka jing le niam ru kalong kanu ka jing wat blay ru kalong kade ka relativism lani ka jing penirengkat tau ya baro ki jat niam ya baro ki jat rukom im jogi brio kaya sriem kumbalato haga kitab nong bishar lenong bakat nyau dekat ban riu ha kita kisni judon ma Israel uwe baro ujule kadba ibet hi ha kita kisni judon ma Israel uwe baro ujule kadba ibet hi bar haga ni ka perthai ke jongi mentaro kamdon syuk ke kubor pedeng kamdon syuk ke jikai pedeng babarokin pediang bat bakin nget Henry la sakma la pharia bat la ka jong ka rukom sngoto la ka jong ka rukom im
kum kabalang ini ban sumar ban husiar bahaya lade namar ba kani ka perthai kamdai ban rong lute yangi dagi jingkala jong ini ka jok kawai ka jingkala kalong ka jingkala ka bakta ya ka mat pedeng jong ka jinglong brio kentai bat senrang bat kataru kawan nasyatai nasyigiri sep ngi ngamnut ban keren beniak tan namar bakane ka tunghong ka pensngau pat ba namar bagi don ki khunlung ki khna ki bayo sngo rengan keren ka rukom ka bakelum bat nganget pi pin sngo tho hi ka jingkala ha ka jingade senrang bat kentai leni ka gender ideology hagini ki shiposnem kaladon ke jing jelai jong ke jing hikai jong ke jing perkat LGBTQ+ habun kiri syatai syapangsep ngi ha kabala senjor ka jing per padeng usen rang bat ka kentai la senjor kaneka jing tho songkurim kalalong latlan kalalong auria kalalong yat kat bamon bat ka jing ma kalong bahaki ni gisngi kom kini ki jing hikairu ki sapriangte lingba kini ki social media bat lingba kini ki core internet jong kini ka juk ka bamenta kini ki jing ma ki wan bat kum bangalaong mene baki balang syari sep ngi kela khliap lama haga jiadai jong ka jinglong kerpang jong ka jinge kristan bon ki balang syari sep ngiru kila khliap lama hakmat ke jihikai jong kaneka LGBTQ+ ideology kalong ke bas ngosi adu kata-kata bagi beriu kim nang syuk ban buram bau senrang un long usenrang bat un bat ya kata ke jinglong kerpang ke jong u baka kentai kan long ke kentai bat bakan bat ya ke jinglong kerpang ke jong ka Nrei layak khle palat syaga perthai sep ngi kali kalawan tur syagari India kapawa ki magazine kapawa ki media kapawa ki film balara mangikum kabalang ngim yang scam kini ki barok kin wan bantur bantelab I pastor reverend moderator reverend PG Kongsdir bat nga katu kat ni snem mensuangi dona ke editing committee jong ke KGP sinot sep ngi ban penmi ya katu ka kot kijihikai baniada ni kijihikai babakla kalong kapor ke koridor ba reverend moderator ngia song meeting bon sin ngia tho ngia pule kijing tho ngia thir ngia tai ba ha ka bakut kalami ka to ka kot kijing thmu kalong baniada ya ka balang na kijing kala jong ka ni ka juk ka bamenta baniada ya ka balang na kijing sni ki bawan bantur baniele persya ya ka balang ko ki para bangit bait kadon ka jingma na syabar hoot henry kadon ka jingmaru na syapo ladengi ngim khlan ha ka nong rim ka bau bleu la ayengi ka balong ka htien ka jong blei kadon ka jingma na maru kurun ubam bait na po ukurun jubam na bar pili jutip em kata shani sathan boy baga shit ba Dapat nabar yo I bakarong kane namaru kurun yung jubam ya karong ya kajing lapi na sabar nre kurun yung bam na po banda tiet pisa lapat bakala don kajing sawa ka don kajing teli namarla bam kurun ngiya syapti nga gidigis ngi ya kita gibor persya niam kristan kibawan bantur ngiya syapti nga gidigis ngi ya kiway ki riusyet niam bayo kiwan banile persya yangi Bangi ong yadai ngi ko try na gajing pensitom ben. Hoy kata ka di ko way gajing ma. Ban ki kristan na ki way ki jaka jonggari India kimat shibun ki jing na gijing ma ki bawan na bar. Kita gijing wan na bar kilong kumuslap bat kal ki bawan bantur persya. Kum ko ka baslay. Henry kini ki jing kay bakla kilong kumukron ubawan ban bam na po bat ban penjot ya kan ni gajing tay kabalong Rekinumla satya kabalang kamla ban bam kurun namarla sengye ka halor ka nong rim jong Jesu Kris utrai ujongi mat ki kerdop jong dujok dalele ru kinumla ban pen kalem namar ka jing pla ka jong Petros ka yaine
melong ukris ukonu jong blay u Jisu ang halor kani jing pla jong me ngantei ka balang bat ki kerdop jong du job kinom la ban job ya ka nagata gadaong ide ban ngau scam ngide ban ngau scam yala de bat ban ngau scam kum ka balang ru namar ba ngiyeng haka nong rim jong jing shisha jong utrai Jisu ngila keren nengkong spang ka balang ngila keren ka baar spang ki jingkela jong ga juk kamat ka balai bat ka bakhado ka bor jong ka ktien ka jong ublay ka bor ka ktien ka jong ublay kung mga laong ngala ban keren spang mensim bakhot ka jing tre pala jong u ngala ban keren spang ki jikai ki bangila ban ai yaki samla lani ki rukom jing shakri ki jing bani blay ki batmai kat kum kani ka jok nrei kan simpala de ka por ka banga kwa ban kren kalong ya ka nongrim tan rai ka bang ying ide ban bat scam bat kata kalong ka ktien ka jong blay kalong ka yet kmi Jacob lenong nengkong dekat arpu san Hebrew lenong ka basaw ka dekat ka bakat ar Kaktian ka jong blay kalong ka yit kami kaba penpau ya ka jing long pop jong ubriu bat kaba penpau ya ka jing don kam ka jongi ya udong penim man ka step man ka miet pipet yala dia khmat ka yit ban sat snyu la da pidang don snyu ban pen babriu yala di ban pet ka jan sem ka biang ne em u necktie u bet ne em ngipet ban yu i yala di ban ngau thu yala di kumba ngilong mentali ke jok mobile pila ban bok kamera pila ban pej u necktie jonga bit ne em snyu jonga dem ne em ka kot jonga ka biang ne em ngi pej ya ka yet ngi don kam ban pej ya ka yet ban tip ya la di kum bangalong kani ka di ka yet khmi ka bo bleu la ai ngi ban ngi de ban pej ya ka men step bat men miet namar ka ya thu ya ngi kum bangilong bat ka kedoro hangno ka don ka jingduna bat ya ka ei ka bangi ngi de ban penbet kabalang hakipor jong jingkala kadi kabalang kababat skemi kaktien ka jong bleikum ka yet kmi ban kmi haka ban yu i yala di kum bangi long bat ban penbet hangdo ha bangi don jingduna nang ta kaktien u blei ka yatu ya ka jing im bam jukut bat ka ai jing mot ka ai jing kermen ya ka jing im hagani ka perthai kidon bon ki dekat hangning ngan chup ngamla ban puli ki ngan shiatho sam shispa khat kendai dekat kendai lai pulai shispa san yones san lenong dekat arpusau lai pupra lai kendai yones kalenong ba pra dekat san puwei kine barok ki keren shapang ka ktien ke jaw blei ka ba ayangi ya ka jing em bam jukut bat ka ba ayangi ya ka jing kermen ya ka jing em magani ka perthai bon ki briu kim tip te shanu ki lai bon ki briu shabar ka balang ki shu im ka jing im na ka wei ka sngi sha ka wei ka sngi klem da don ka thong ban poi sha beneng klem da don ka thong ban ye shempat baru blei ubala bo ubala thawi ngi ka ni ka perthai ban mangikum ka balang nagata ka daw ngidon ka khubor kerpang ka khubor jong jing pen em wat ju ngole ran wat ju randien Henry yatu yalap yariu ya ka ktien ka jong blei bat ya ka jing pen im ka bangila ban yo lingba u Jisu Kris ko ki para banged be jong ka presbytery ka balang ka por jong ka jingkela ka di ka balang ka bayalap ya ka bamjukot da u Jisu Kris bala pensyong dong rim na ka ktien ka jong blei bat ka Bible ka ai ru ingi ya ka jingkermen ha ka jing im ha ka ni ka perthai bon ki brio ki do jingkermen te bon ki brio ki do jingkermen nakata daw kile ya ki ai ki ban pan snew ya la ka jong jing im ban pan snew ya ka met ka jong ki bar war hadu ban shimno ya la ka jong ka jing im ro men shuam juyos ngau na pren ka jaj ben riu ka jongi ban don manu ban shim la ka jong ka jing im ka jing pasi la ni ka jing di ya gibi kiban penjot ya kamet bat ban penyap mjuyos ngau kata shisin lanu shisin sansnem shisin shiposnem re gini sngi kari ngi yos ngau baki breu ki shim laga jonga jing em
PCI kalahap ban rai, ban ai ka service, ban ai ka jing seng on tap, wat ikitu ki bashim no laga jong ka jing em. Halor ka nongrim bakan long ka jing pentingan nakabenta ki bahye ki bahasem. Namar labon palat. Dang shen ginayo sngaw ka kena ka ba marsendap exam ka sdi nila di. Don ki por marsen yo result ladam biang shim laga jong ka jing em. Don ki por balaya her jing mot bat usam la ne ka samla kumta shim no laga jong ka jing em. Don ki por be kendo jing shim laga jong ka jing em. Haka por min shwa ki bru ki penrem ki ba shim laga jong ka jing em. Henry menta ka perkhat thamai ka long ban sngaw sen ban sngaw le meki. Namar ha kata ka jing shim laga jong ka jing em kambe chu ka jing mot. La bon tan ki jing Dang sudap rai ka PCI ha kabalong ha kabalang umroy ha ka snem arajar arpu kendiat benaya dien la don ka jingja kumta bala shimno la ka jong ka jing em ngalahaban peniat ya kata ka service naga benta ka bakum kata ban ngakwa ban ong ipi para bangit bait kalong ka ba pat do not kabalong ka ba sngaw si ka mensim ban yu ya ka yeng ka sem jong no ba kila do no ki be ki bathon bala shim no ya la ka jong ka ching im ko ki para bangit be ngi long ki brio jong ka jingkermen ka balang kalong ka eklesia jong ka jingkermen ka balang kalong ka jing lumlang jong ki badon ka jingkermen ha ka jing im ha ka ni ka perthai na kata ka daw ka day yangi bangin sakhi ya gani ka jingkermen sya gani ka perthai wat penremi ki wei henry yathu eki ka sam saupuar yathu eki jeremiah arpu kendai khat wei ter na banga tip ki jingmut ki jonga shapang jongpi ki jingmut jong ka jing sup ken om jong ka jing sneu ban ai ka jingkermen ya pi hakapor ka bakut ka jongpi nang ta kabalang kabu ya ki put Shano ngimday banjam kabalang kalong upot usam ubania daingi daga jing sneo bon sin ki bru ki perkhat bagaktien ka jaw blay ka khanglat ingi bagi hukum kilong ka jing khanglat ingi ki hukum kilong ki dink per ki bania daingi naga jing sneo ublay la ai ya kaktien ka jang hukum ki dink per ong we rewstan ubakerteng uji ke Chesterton uang aktin parengan penkelas aktin kasih shua ban wengi ki dink per pide ban keli yala di balai balatung yaki shua ban wengi ki dink per pide ban keli yala di balai balatung yaki mjudai ban weng dink per de ban datip manu batung yaki mjudai ban penki yu mauput de ban datip manu balatung balai balatung kumju kaktin ke jauh belai kalau ke dink per ke bayar dayangi nagi jing sneo baro jong gani ka perthai hapadeng shibon ki jing kala ngi don kaktin ke jauh belai ke bania dayangi nagi jing sneo bat nagi jing penjat nakata ka daw ngi don kami kaktin ke jauh belai bat khaddu kani ka mat kaktin ke jauh belai kalong kupu bangin bam man kesngi ngakwa ban ong biang ikini bakin ne ka jing mot jongi kaktin belai kalong ka yit kami kaktin belai ka yathu ka jing im bam jukut bat ka ai jing kermen ka jing im ka perthai kaktin belai ka bo yo put bania dayangi kalong kum ki dink per na ka benta ki jing im perthai kani ka mat ka bakhaddo kalong kaktin belai kalong kupu bangin baman kesngi Deuteronomy lenong bapra dekat balai Matius lenong basau ka dekat ke basau kabaong bau brio unum im tang da ka jing bam tang da ka ja ka do jur henre da ka wei pa koi ka ktien ka ba mi no na ka shuntur ka jong blay kani ka ktien ka jong blay kalong ka jing im yangi baladon baong ba ka ktien u blay kalong daily bread kam day Christmas cake ka ktien ka jong blay kalong uruti u bangi bam man kesngi ukpu bangi bam man kesngi kam day cake Christmas bangin bam shisien shisnem
Nga kwa ban kelip hi kani ka ktien ka jong blai kalong u kek ne kalong u kpu na ka benta jong phi kalong u kek ba phi thiet phi bam teng teng ne kalong ku muruti ba u kpu o ba phi bam man ka sngi ka ktien ka jong blai kani ban long ka jing bam jong phi met bat step bakan tei ka jing em jong phi di ban don la ka jong ka bible da phila san la rang ba kambyang tang tu ka bible jong i mei pa di ban don la ka jong ka bible di ban da mark di ban da tho Pide banda yegi jing shem jong pi to ang ne ro digi margin dalong ka bala thiet ka bible ba he kum ne khnang ba pin yo ka jaka ka ba kuloi ban tho igi jing pen shai gi jong blai phi namar bagi don kam te ka ne ka ktien bakan lam lanti ka jing em gi jongi ka ktien ka jong blai ka don ka bor ka ktien ka jong blai kala ban yalam ki breu ki bam nge ru sha ka jing nge ngasngau melung manakani menin ka sngi bagi long presbytery Kamaulai presbytery hangtai hamau tawar. Ordin arpu laingot kita men besan. Arpu arngot kita ki kasi uwe ude dekar. Uwan nagan yam Hindu. Ilok jo ide kasi. Ude temen besan menta joko balang nongkwar. Syuaban ordin. Laong ban ai ke jing plajing nget. Lakeli uwe ni kita men besan. Keika jing shaman sim ke jong pi. Naduk balajit ipi kumutemen besan duk menta. Baro kita ki arpu arngot kila ai gijing plajang ki uni ba arpu lai ubade udakar uang balak hai nga kan yam Hindu andre uang ling baga jing sakhi jong i lok i jonga ya ka ktien ka jong blai ngala yo jing kendo ngala yo jing kala hadu bandalong temen besan ubrio ubalak ha kan yam Hindu ubrio uba layatho ya ka Kristan kala sakhi makaya o hadu bondolong Kristan hadu bondolong temen besan bun sin ipuli kaneka benta nak tinu blai iwei Petros lunong ka balai ka bakrench pangki kentei kumno bakin long ka sakhi yalau jong utenga ngasit puli kani bun sin ngaju selok e kani bun sin henrei menta ngayo i yau ni temen besan temen besan Ratan Singh juga balang nongkwar ubakalok jong ukala sakhi nagaktien ka jong blai bat ulalong temen besan menta para bangay beet ka don ka bor hagaktien kapertay ka dap de jing kala kapertay ka dap da bon ki jing snew rehabangi ngiyay ne scam haga jing shisha kaktien ka jong blai ngila ban job kita ki jing snew baro to blai un kur khuingi ling ba ka ni ka jing kren subject ha ka ni ka janmin Ublay nakabenta ka buram ka jong o. Amen.